Urang Bashnong kal lengkong uba ramo ulong bahaba don kijinga ki hari Bangladesh. Kadon kajing sir mensim ki nong shnong namar kidang rit pat barlada ka sorkar ka ai kajing ker ka bas kem kadon kajing shngan. Kane ka shnong lengkong India kadai kaput bat ka lengkong Bangladesh. Ulong baka shnong lengkong kalada banyakren ruwat badu MLA katany ba Preston Tensong ubre usembut menteri rang ba ka jela. Ban aino ya kajing ker kabala ban yadai ki nong shnong here hadu menta kam syam lapat longkam. Lada ka sorkar ka ai ka jingker nadu zero line kalong sisa ka jingsngan bat omtang baka shnong ka sudawa henry ka kwaru baka sorkar kan le no mardor ban snai ka jingker here hadu menta ka jingekren ka shnong bat ka sorkar mekhalia kampoi shino henry ka syukut tang haki jingkular uba ramo loong baha badon ka jingeki ka sorkar ka pha de sipai bat ka don ka jingsngan tang sipor here hadin bakut ka jingeki kamdon syu ka jingsngan namar kinong Bangladesh ki basa markhap kidon palat laispa ne sauspa ying here makipat kidon tangkumba arpu ying iye kumta anak liang kasnong kapha ka khubor ka sorkar mekhlaya bat sorkar India kumjuru sha UMLA ba Preston Tensong bo unsim khia yakane ka jingekren ban aino ya ka jingker ka baskham nakaliang hikane ke jung yakhi apo Bangladesh kaba nakaliang himai hi nade nongkong hikisngi nade puem hikine ke jung yakhi ke jung yahuri hura nade ba iya ka fencing dei kata hi kaba laya keren ni wana Wembley laya keren ni ba kaba kong santam hi den ai wa ke jung singai nei ke no shnong mong ai ke fencing na zero line de rengkat ro na ka fencing na ka zero line ro nyudei bong ong i bong shuya keren ni ta ka jingkular kwa ai bong long ka bong le no ka sorkar hakapor ka bawi puji ai kata ka jong henry kum hentia yo ji phi khat arya khat khandai khang ina ka fencing henry tian la khen pla em ka sau san sem lem henry yo ji ba ka to ka jong kren mai ka jong ai jong tipi se ka sorkar mai khalaya yo ji ba nupoi ka shona shona ro te hentian hab em ka ne ka jong yakhi ka sorkar nei chuang ka pha ka da ka sipai henry lada pha ka da ka sipai i singai ha ka ne stek por ten han habal ajem no la len no ka nei den rei kum hentia ka ne ka khlimat ka bau pila ya iya kum ki media kum ngau rong basnong ai ka kubor sa sorkar India la ne ka sorkar Meghalaya rengkar yo male uba Preston Tensong bong kit khia ka ni bong ya kren ha ka parliament ka ba dei bat ka ne ka fencing hapo ka snong long mi bong ka ne ka fencing bong ia no ka hapo ka jiro lain ha ka por bawi pu em mi ka ngino ka jong si mesem la ne ka jong jauh mat kinong syong syong kwa bong yo kita jong syong suk ka bapura jauh pi Bangladesh namar ka jong ko lada em gane jong khang long nyula ki bong ia pathar de kata ka wei long ka jong yada por mi du em kita ki jong khang malu mala bong mayo kin ko lui namar bala long hasenda la yo ji hasenda te long kata ka jong yada ka ba chupen kre ka ba ket ni bala ai tangi lai por jong long kam shnong ka ba kam renti de ka bor shnong te long ngita ba penji te Paano rukam nakaliang hika nakaliang ki Bangladeshi long nakate ka team embek ka nyula nong siya kana ka bordar nyu em ka bong ka ba like nakata te habawi nong shnong em kami bong pikir em kami bong ya trelang beset ka bala karena nong te klemlap pina umedu nyula pen sisa ka sorkar ka bate syong bet ka tang ka jong te rewi haba em hika no ka jong syate ha kaliang ka jong ka kitar ki badai na kaliang hika wat ka jong hi ilan na ka jong sorkar a jong tibbe ji wat ka FIR ai ha sistem bala lej sistem ki bala ya kum ki FIR ki na ki solar ki battery lain ki FIR telong ka FIR ya ka tang FIR namar kumba ong hika khamla hi pen sisa no bro ka FIR long ka wi long shu ai jong tibbe namar badai kamar jong ka sorkar namar bong masya kena bi no kit kam snong yong ruba DT ini bala kena dor long ka jong pen sisa wi ai beji kado ka bayoji try nga wat ka sorkar la ka bayoji bakitiar bakar syati kida ki solar system haki ar ajar alpu mana bakan ar haki ki syati Cikujung dia long kan no. Nakaliang ka sorkar ki kampen roy ai lut ka nakaliang ki kampen roy ki bm man la ki bayo lang ki sinong ki wei ki bm ki wei pan Henry ka basem jong ni ki nong syong berdar namala dayo ik scheme ki ba kamlong kam kerpang ben ba ki junga namar ki ka sorkar ka ki sipai Bangladesh ia pentut kinai te ia pentut kinai te teng ka scheme la yo ji pi la da mala entre ka por babiang lai bong de ten rai kum hentian ka PMAY scheme ka ba ying baduk ka ba ai do prime minister
karin dia mi dai ben ba ki jung siap penuit en dai en ia ki bidiar ya kapai kin BSF om BSF sangat syua kana nyuman ba jiro lain tengwa la set keren ngana BSF anga non win long jiro lain ni kemud win syong ba jitang ki deng dai habayo ika skim dai wong pentri kam mi dai ben sen wi hina ka skim ro ka ben ka bala ida ka long ka kum ka bala te le ka ba jai bong mayo jiki khar Bangladesh bong ai report ki sethin em ka balai pendep em ka banyulai pendep dan rai kum hentia yo GP syaketian ki siliang laben ki yang beduk setian siliang wala yo GP ben kita ki yang beduk ki baladep namar kita long sendatan ki la em sok bisa na to rai kini sane em ki bahasa pending rai wadung ngau ngatrai tamba la iya ka jong objek saya keren rai beji mian cimian dan rai bensen hika nakaliang hika skim penroi ka bayade hika ba kamlong terpang wi siam jong wi nong sok sinong namar ba ben ka objek na po Bangladesh te ke neki badai na kalai la iya kini la phawat jaka ki hapor mencua trai ki por pu iya kini pensing la wan ina thai la yo ki bayo ro em ki banyu yo ro em jaka de ka sem jong mi ki nong shong shnong baleng ba ka ki rikasi mi baden ka rikanti ki balai penyadai yo ki banyu la nyu yo de na kata kadau ka lai de kan rai ka lai iya ka la dawi yo ina ka jaka